To pynïat beit shuwa kan. Pele ïoh shah khynrum na ksaw la. Ah, ta ma. Ta, ta. Bapli, bapli la peit, bapli la peit, bapli la peit, bynut i mi. Wano, oi, wano bam chano. Kan tu la biang. Tapa. Ta, biang hi. One, two, three, action. Pehek dang ai bam. Dang ai. Phi la ïoh hani? Ngi ai shong ni para. Ngi dang shu dep shandur poster. Ha. Te la shu. Ngi shah la mo shandur ni ksew tang mlong ri ma tang ba um shah. Um shah te la ngi bang bang ban ngi shandur lang. Balei phi la long khuid pat hangne ha khlaw? Nga da mushu budi. Nga da pata ka film Lengkar te kan kum ka jingdawa jong ka script haba leh kumne ta ka daw. Ah, to pyni kai tu ksan dit. Yes. John Pat. Bini sa ksap hai. Ngam ju la suki da, le ran le la. Udo Pat. Ngim don ksa na. Don diat. Ñiat hu. Pynñiat imi, pynñiat imi. Em, pynñiat imi. Wat pynñiat. Shu pynñiat imi shisha kan kami. To pynñiat beit shuwa kan. Pele ïoh shah khynrum na ksaw la. Ah, ta ma. Ta, ta. Bapli, bapli la peit, bapli la peit, bapli la peit, bynut imi. Ni la don lichis. La don lichis. Tam le le to. Te ban phi sngew kumno mynta ba kan kan te poster. Te nga te namar ba nga la long excited ba ini ka film Lengkar kat ka ba nga leh nga. Ha ka kabar jar ki. Nga i kumba phi la long kum u miaw te leh ba sha pyn make up hangne. Zombie. Em nga nang him pa miaw ta ka daw. Em re bon tu. Sha ai ngi shi. Bon tu daw ne nga ba da ïeng aba ta ka daw. Haduh ban da ïong ka khmat ba bam doh. Dur se la ïong peit. Te phi kwah ne em ba kan mih noh kane ka film? Sure. Phi kwah? 100%. Te nga tharai next week, next week kaba mut taïew ban wan phin sa ïohi noh ïa kane ka trailer jong kane ka film Lengkar. Te nga ngeit ba baroh na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka trailer. Lada phi, ym no nga kwah ka feedback na phi kein ba phin, long kaba, lada phi ong ba kam ler ruh, long nga kwah ba phin ong kam ler, batai, te da ong ka ler ruh, batai, balei ba, na ka liang jong nga, lada, long lada kam bha ruh nga kwah ban pynbha kein namar ba, ban pynhun ïa phi ki nongpeit baroh namar balei ba, kam dei ban hun tang ma nga, ne kine ki nongak hynrei baroh hi ka dei beit ha ki paidbah ka jingjop ka shong ha phi ki nongpeit baroh. Ka dei kein pat da ban ong. Ta. Ta, to ïeng shop. Aba to. Long kum to kan. To. Adei pering te saring kan. Ai, kan. Ai, lawan mare. Nai delete ra i beit tu. One, two, three, ready. Sdang, sdang shano uli. Ka jia kumno? Tip le pat mat le kan. To mat noh, to mat noh shi khyndiat. Wow. Ka biang hi. Ah, ta. Ngam da ïaroh than re namar ïa phi jrong khmut. Udu. Ka jia hi sum la bam na thied hi em na ka dor hi em ka bang. Ah, ta. To bhai. Nga lei te ba ju bam dos erong. Ah. Top. U bhai. Nga te dang tong tap ne te bam shu shu. Oh. I chashmish. Chashmish. Yummy. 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 Mapoi. Ada nak kasi tukang. Ah, ni. To, mynta ngi dang ïa kyrwit na ka ja, ngi dang bam ja namar balei ngi la dep leh ïa kane ka wa ngi wan shon poster ïa kane ka film jong ngi kaba ngi la ai kyrteng ka Lyngkar. Te nga tharai mynta ka taïew hi phi lah ban ïeh noh ïa kane ka poster. Bad kumjuh ruh ïa ka trailer ngi la plan ban pyni noh, pyllait noh mynta ka taïew, mynta taïew ban wan. So nga ngeit ba ka jingtrei shitom jong ngi ngin ïoh kheit ïa uto u soh hi, nga tharai ngim tip u soh ba aïu ba kumno. Ngi shu tharai ba un dei beit u soh ba thiang mo. Tang kumta hi, to ngi dang enjoy mynta ka bam ja. Te tang kumta hi, te sa shisien pat khublei ïa phi baroh. Sign off by Nick Shang.